Baroh ki paralok rawon, sngewbha ban rah noh ïa ki pyrthei jong phi sha jrong. Nga ïohi dang don ki rongwiang kiba dang dem hapoh um. Tai tai shiliang dang don ki rongwiang kiba dem hapoh um. Lai phut six. Lai phut six. Lai phut ang sa ding kam. Ka por nangne kaba sah ka long tang 4 minit. Te ïasuk jingbam noh. Ki volunteer kin check bha ha kum kane ka por. Baroh ki paralok rawon, sngewbha ban rah noh ïa ki pyrthei jong phi sha jrong. Nga ïohi dang don ki rongwiang kiba dang dem hapoh um. Tai tai shiliang dang don ki rongwiang kiba dem hapoh um. Rah noh sha jrong. Ready mo rawon? Long kiba la ready. Wei, ar, lai. Ka dei ka jingkñi, sarum shaneng, shatai shaneng, ruh ka thuk ki thuk, trei tam. Ki rawon kiba la tam, ïa doh kiba la tam. Sngewbha wat ym pynrut, ki paidbah na pyrshah wat ym pynrut. Ha kum kane ka por ba ki rawon kin nang tam ïa la ka jong ka doh ba dait ïa ki, sngewbha wat ym pynrut. Ki paidbah na pyrshah kin ïeng sha kham sarut, wat ym pynrut. Ka jingdait jong ki doh ka la long ter ter sha shad. Sngewbha kine kiba peit kai. Kine kiba peit kai sngewbha wat tur hajan. Wat tur hajan ïoh kan pynrut pat ïa ki paralok rawon kiba ïa tam ïa ki doh jong ki. Te ïa peit kiba ïa tam. Ki paralok sngewbha, ki paralok ban peit kai sngewbha wat pynwit. Ai lad ïa kine ki rawon ba dang burom jong ngi. Ki ïoh ban tam suk, ban tam suk. Ka ki ban thew la don, ki la ban thew. Ki ban thew ki la nang don. Ale rawon lang wan lang ne hajan nang pynpeit. Wanrah ïa ka tiket, ha por ba phi wanrah ïa ka doh ban thew, sngewbha wanrah ba ka tiket ka jong phi. Ha por ba phi wanrah ïa ka doh ban thew, ka tiket jong phi, sngewbha rawon, burom burom, sngewbha ban ai lang ba ka tiket. Kumba phi ju leit kwai sha man la ki jaka, wanrah lang ba ka tiket ka jong phi ha por ba phi wan thew ïa ka doh. Wanrah lang ba ka tiket ka jong phi. Volunteer, kin da pudel lagi jaka kiba phet hajan, nga batai ïa phi sngewbha ban don beit hangto mo. Kin ïa peit bha, sngewbha ïa pynban lagi jaka kiba phi ban don. Oi, oi. Eh, palat ka rel ba. Tong beit um. Tui lei khun la lait ba. 956. 956 dei. Laitkun cha dei kam. 956. Oho, slip na betul tu na. Why have to there? Hei, ha, dah kena song. Ba dei phai doh ban, to nang ïa kwai. Kiba leit phai. Te sa nang ïa leit sum. Kin ïa poi suk sha la ki jong ki shnong ki thaw, ki ïing ki sem ki jong ki. Khublei shibun. La sngi nyngkong kan don ka jingkhwai doh bam hangne. Kaba long 200 tyngka shi ryngwiang. Te ki volunteer kin sngewbha ban wan noh shane baroh khoit. Volunteer wan noh shane shapoh office. Consolation. Ha kane ka por ngi khot ïa i Babu Dominic Mynsong ba in wan shane ban pynsam lem na ka bynta kane ka prize. Te kiba long ba lai ka mut ba ïoh 50,000 tyngka, ïoh ïa ki tiket nambar 684. Ka jingkhia ka doh ka dei 1 kilo point 443, ka mut 443 gram. 1 kilo 443 gram. Te ngi khot ïa uta u briew iba ïoh ïa ka tiket, sngewbha ba i pyni ïa ka tiket. Ngin thap ti. Te mynta ngi khot ïa i ba wan ïa ba ar. Wa number ar ïoh ïa ka tiket number 675. Bad ka jingkhia jong ka doh ka dei 1 kilo 956 gram. Te ngi khot ïa i Bah Donbok Kharnaior ba in pynai ïa kane ka prize. Te ngi khot ïa i ba ïoh ïa kane ka prize. Tiket number 675. Ban wan ban shim. Number 675, tiket number. Sobha ban wan shakhmat. Te mynta ngin khot syndon ïa ki first prize, te ngi khot ïa i Father Parish Priest jong ngi ba in pynai ïa kane ka first prize. Te first prize ïoh da i tiket number 35. Bad jingkhia jong ka doh ka dei 2 kilo 224 gram. 2 kilo 224 gram. Te nong don ni nong jop tiket 35, sngewbha ban wan. Ong ni ai ka jingthap ti. Te mynta ngin sam ïa ka consolation ba A, consolation group A. Ba hap ha ka dor kaba 10,000, ngi don san tylli. Te sngewbha kine kiba tiket number ban wan shakhmat, tiket number 5, 666, 11, 317, 642 ban wan shakhmat. 05, 666, 11, 317, 642, te ba kin wan shakhmat. Te tiket number 5, sngewbha ban wan shim. Number 5, lada ym don lah ban buh sha shatei kadiang, ngin khot sa tiket number 666. Tan tiket, check. Te ka tiket 666. Tiket 11. Tiket 11. Khile ta. Tiket 317. Tiket 317. 642. Te mynta ngin khot ïa ki ba ïoh ïa ki consolation group B. Number tiket 5. 642. Tiket number 642. Te group B. Group B. Kine ki dei kiba ïoh group B, ka dor 5,000, tiket number sngewbha wan shajan. 315, 642, 411, 626, 383. Ngi khot shisyndon ïa tiket number 315. 642. Tiket number 642. Tiket number 411. Tiket number 626. 411. 626. Ba khadduh na ka group B, 383. Okay. Khile. 383. Biang. Mynta ngin sam ïa ka prize na group C. Sngewbha kine ki ticket number ba kin wan lypa shakhmat. 3311, 679, 358, 168, 617, 667, 313, 77, 687, 175. Te 3311 sngewbha ban wan shim ïa ka prize ka jong phi. Kane ka dor ka group C kumba ngi tip 2000 tyngka. 3311, 679. 358. 168. 168. 617. 617. 667. Ticket number 667. Ticket number 313. Ticket number 77. Ticket number 687. 77. Ticket number 77. Ticket number 687. Ticket number 175. Ade long kong mo. Ka sa shisien ngi ai ka jingkhublei ïa ki paralok hawon ki jong ngi. Baroh khoit kiba la shim bynta. Ngi ai khublei ïa phi na ka bynta ka jingsnoh kti lang jong phi, na ka bynta kane ka jingthmu ka jong ngi. Kumjuh ruh ngi ai khublei ïa baroh ki volunteer kiba ïarap ha kaba shet. Nangta ki volunteer kiba ïarap ha kaba sam, tyrwa ki ba die ïa ki jingbam kum ki kwai. Nangta ngi ai khublei ïa u rangbah shnong bad komiti jong ka shnong. Ngi ai khublei ïa ki OC in charge ba la wan mynne bad don lang bad ngi, kumjuh ruh ïa DC ba la ai permission. Te ngi ai khublei ruh ïa baroh khoit kiba la ïadon bynta, ki rangbah bad ki longkmie ki samla kiba la ïadon bynta ban ïa